Ka kynhun ki nongpynïaid khwai na South West Khasi Hills District hapoh ka jingïalam u samla Bayaineh Thongni kum shi bynta ban kner jingïarap lem ïa ki para briew kiba donkam shisha ka jingïarap. Ha ka 29 tarik u Naitung 2025 ki la leit jngoh bad noh synñiang da ki marbam bad ka pisa ïa ki khynnah ka Hope of Life Girls kaba don ha Mawlangwir bad ka Hope of Life Boys kaba don ha Mawtylli, Marshillong. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Babu Bording Lyngdoh, u nongpeit bad nongri nongsumar ïa ki khynnah, bad u Babu Bording Lyngdoh u la ai khublei kyrpang bad ai ka jingkitbok kitrwiang ïa kane ka kynhun ki nongpynïaid khwai kiba dei tang ki para samla ba kin nang roi bad nang kiew shuh shuh ha ka kam kaba ki trei. Dei ka jong nga, ym dei ka jong ki paralok ki jong ngi hynrei. Ym dei ka jong ngi hynrei, dei ki paralok wan baroh South West Khasi Hills District. Ki dei ki 400 ngut ma. Na West, na East, na wei na wei ki ai kumba. Kane ka envelope ma, ngi la dep tong hangne, ngi ai na kai ai sar Bording. Ba dei ba peit ïa ki khyndiat hangne, tang ngi ban ai sngewbha biang tang tei ha Mawtylli wa. Jingshynrang, hangne jingkynthei, ngi ban ai biang na jingshynrang. Ïa sa shi pat na kane ngi ai ka jingkyrkhu ba phi dang ïa phi sar ma, lyngba ka jing la kloi ka jong phi, phi la pynlut por, hynrei ki long ki kpa na ka jong phi, ba kin peit ki khmih na ka jong phi, phin nang trei shitom, ki kyrmen kseng, ki kyrkhu kyrdoh phi, phin nang ïadon hapdeng ka met ka phad kaba thiah. Dei ka jong ngi hynrei, dei kine ki paralok kiba ai phi kumba 200, 300 ngut ma, kiba la ai phi na kata ka jingkam, ngi kyrmen skhem ha u 2026, ngin sa leh biang sa ka program kaba kham biang shuh shuh, namar ka jingthrang ka jong ngi mynta ka dei ba ngin shu leh kyrkieh kyrkieh namar ki don ki kam ki dam mo la kiar. Te kyrmen skhem ha u 2026, 2027, ngin sa leh sngewbha ka program kaba kham biang, kaba kham shit, kaba shngaiñ, bad ngin sa ruh ïoh ruh ban leh da ki function kumba. Sa shisien pat U Blei Trai Kynrad un nang buh thaw, un nang ri, un nang sumar ïa phi sar, kumjuh ruh phi nang lah ban koit bha mo ïa ki khun ki jong phi hangne ngan. Na ka Hope of Life Boys Home, ngi pdiang da kaba sngewburom bad kaba sngewnguh eh ïa phi. I Bayaineh Thongni bad ki kynhun baroh kawei ki paralok kat kiba la noh synñiang. Ngi ai khublei bad ngin duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ki ba phin dap phin biang, phin nang roi ha ka ïoh ka kot ka jong phi bad ha ka tip briew tip Blei. To U Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh. Khublei shibun. Te sa shisien pat ngi sngewbha ai khublei na ka bynta jong phi baroh, khamtam ïa ki paralok wan ba kane ka kynhun ka jong ngi kiba la ju ïai kyrshan ngi na ka por sha por. Ha ki, ngi don kane ka support ka jong ka phai dohkha ne ki jingpynshai. Te la ka dang dei kane ka support ruh, kane ka support namar ba ngi don la ka jong ka jingkhun. Te na ka liang jong ngi kaba dei ka group jong i Bah Bayaineh ma, bad ki kynhun jong ngi ngi don kumba lai saw ngut. Sa shisien pat hangne ha Hope of Life. Hope of Life, Hope of Life Boys ma. Hangne hapoh Mawtylli, Marshillong. Te mynne ruh ngi dang shu dep ban pyndep kawei ka program kaba rit hangtei hapoh Hope of Life Girls ma. Ha Mawlangwir. Te kane ka dei kaba ar ka bynta namar ba ngim lah ban leh shiliang hap ban leh bad mar ka jip kan. Te na ka liang jong ngi sa shisien pat ngi sngewbha ai khublei ïa phi baroh kiba ju kyrshan ngi na ka por sha por ha kane ka support jong ngi ka jingphai dohkha. Te na ka liang jong ngi sa shisien pat ngi dap da ka jingsngewkmen na ka bynta jong phi ha kane ka kynti ka bynta namar ba ngi la thrang ïa kane ka kam la bun bun snem mo. Ngi kwah ba ngin ïarap lem ïa kiba donkam ka jingïarap. Ka mut ba ki Hope of Life la kine kiba donkam jingïarap. Te na ka liang jong ngi mynta ka 26 tarik July 2025. Te na ka liang jong ngi ka mut ba ngi dang shu dep ruh ban pynkhwai mynne hangtei hapoh Skwang. Te kata ngi la dep ban pynkhwai. Te na ka liang jong ngi mynta sngi wan hangne ba ngin noh jingïarap katba ngi lah, katba ïai ki bor ki bar ki jong ngi. Kam dei ka jingai ka jong nga ne kine ki paralok ba wan hangne, hynrei ïa kane ka jingai ka dei ka jingai jong kine ki paralok wan ki jong ngi lane kita kiba dei ki paralok ki nongphai dohkha kiba don kumba 300, 400 ngut. Te ha kaba katu ka jingkhwai mynne ngi la shu dep, ngi la dep ban pynbiang na dong sha dong naduh ki bai dohkha, ki bai pung, ki bai shnong, ki bai notice, ki bai tah poster, ki bai sha, ki bai kyntai, ka la poi sha ki 1 lak 50. Te ngi dang tam samla mula mynta. Te 1 lak tam mo, te ngi dang haduh mynta ruh ki dang don kaba tam, te ngi kwah shu ban treh sha ngi, ngi kwah ban noh jingïarap namar ngi ruh ngi sngewthuh ba ngi donkam ki jingïarap ha kawei pat ka por. Te